Henry ya gitu gibreu ki bong ba ngala don ba WBP ngade no kersan ga WBP mentala sisnem mentala arsnem Henry ngai I ka jingle ka jongka kam hap ngami no na ni ka parti ka boni kam ta gitu dai tang gibreu lor ni gitu dai tang kita gibreu gi bakwa pan thok pria ya kano kono kaseng lade gile che kano ko parti ro Henry kum gitu gibreu on IP de ban bisyar bha la gide gid khot ne de gino ginoro kata ka de ga jing shisha ngap yang so bahai pi so sen ki perlok ki projor ki bi ye ki jonga ki buju kersan na kapor sakapor ha kan ka YouTube channel ka jonga bat ki buju ye support na kapor sakapor ha kan ka YouTube channel ka jonga dah suwa bengin ya cekmat ya ka video tengah karpat ye pi ye gitu ki badang thamai snyo ba subscribe ya kan ka channel ka jonga like teng siamar sing ba pinyo ya ki video nakapor sakapor yagi video ki bangan so upload nakapor sakapor te perlok hadin banglai I ya ki video hakiran san social media beper ya ka jingkan tho jongki ya ka Voice of the People Party namar kata ka jingkan tho ngai I ani kabala isher kai bah pi namar ba balai kini ki breu ki wan ban kan tho hakum gane kapor balai gini ki breu ki panthok bria ya ka Voice of the People Party ringang an oyepi ngal ada tip syai ba kala ada tip lupa namar ba balai gini kinong kentho nang tu kila aja jelang Henry mantapat kila sedang ban mi biang sachesen nakadaw ayu pitep bala jan ka by election MP Siteng Samoy tik bumut ba kisdang ban mi ban panthok bria di Henry nakadaw ayu pitep namar bala jan yang ni ka by election ke MP Siteng Samoy kisdang ban panthok bria kisdang ban wadaw kisdang ban wonya kisdang ban le kan ni katai kisdang ban keno be tangi ba arden bat habang yo I ya ka ko wei ka video ka bala kren da I wei I long kmi hakajing sisya haba ba I ide ibreu ibala helasan ibala rang ba bala don lagi kun gikti kamot kani ka pen isyai ka ba perlong kena I ka ba pendong I tik kum gi kena ki badang khat saw ka san snem tik kum gi kena ki badang ki samla ki badang marek khalut ki badang ki ong mo te namar balai kawan kan ka jingkan tho namar kis ngeu thu syai bar kis ngeu thu lupa baya ka seng Voice of the People Party kim yo ai namar naka party WBP ki klem yo bisa lani ki klem yo by sya ki klem yo by dot mo kumala kerandai mudok perston kim yo ya kata ka dok ksong senyang ka bak ksong ka barben bat kim yo ya kata ka syadot ka bak kleng ka bang lada kwa ban ai sini po sama royo ko mulang mudok perston mo tele se I klem yo naka Voice of the People naka Voice of the People Party tri na takadaw ki wan merkan tho ban wan pantho bria ya kaseng Voice of the People Party te namar ki seo tho bala jan ka by MP Siteng Samoy te kamot baki le na ban pantho bria namar le se haka sngi thebot ki kwa by sya ki kwa by kiat ki kwa by do ha nakata kadaw anai pi kimi gini ki breu gi bab kantho ya ka parti WBP but anal job ka WBP ya kan ni ka election Siteng Samoy ka bamut ba gini kinang kantho pra lani kinang ben pra kin ja jelang kin saja biang jelang kimnut suban mi namar ba balai kilas ngau rem te andala jan ka election kemut ba kisdang biang ban kan tho namar hakini gisngi kumbala keren to gowe gelong kemi ani ba ko ong ba arden nu de sew bahala surok breu balor ni ba komta makapat kadai ke breu yu haba kanut ban keren yu ba arden ba ude yu uksew bahala surok lane uba su hala tang surok te makaro kala hala ha social media
tema kapat kadai ke beriu yu kan te bat sakawai ro bat kumju ya tu Stromwell mau do ma Stromwell mau do try la dang bakla ba ubala kan tho ya ka parti WPP ba ulanut ban ong ba kata ka parti WPP kadai ka seng bahalang ne kadai ka seng ayu ma pi bat sakawai ro ba ula akran ba ong balada ka WPP ka ya garibat kecek benrew kadai ban sange sendon banyeng election tengangan siong hang ni hato day Stromwell mau do ne batau baseng ya ka Voice of the People Party ne day uba arden ubaseng ya ka Voice of the People Party haba om day mo ubaseng kumno unot ban kren haki social media lagi day ki Facebook lagi day ki Instagram lagi day ki ransan YouTube banong ba kadai ban sange no banyeng election na marba kay lamba kalay gari ba kaya benrew na kimi kum gini gi brew gi ba ki basdang banyele persya hey na marhaba uba arden haba ulej haman lagi snong gitaw haba ulej ban kren ban pensay ban pensaw thu ya ki brew na mar uba arden uladap kren syay hakiran san social media ladap kerja baru laong ba ailat ya ko VPP cisin bahkan sensyar po jong kajela bat lada kajing terekam jong ka kambyang singau baweng no eka bat nam aisu eta kajing kersan kila adap kerja lupa tegamut ba balihi ngindahap ban kan tho hadu kata-kata balihi ngahap ban ben hadu kata-kata nemar ba kinong yelam bat kinong yelam kita ka parti kila adap kerja ba ailat ingi cisin bangin sensyar hapo kajela lada ngimla ban sekri hok yo paj ba ladap kerensai bagi ong ba compare lagi paj ba ki kan taj ro te kamut ba kasyong hanga happy ki paj ba bangin skill thu ya ke ka ba uba arden ukran handrai hakat abang ayu i ya ki no ki video ka bang ayu i hagir san social media bai ba arden ikran i klempan keta ya takari berkecek benrew i klempan meng ya takari berkecek benrew tang bangan IP kimi kini kijingkan tho ki balai phau jaj lai phor kom nakadaw ayu namar ba pi benta mo we don haga parti NPP we don haga parti VPP we don parti Kongres we don parti UDP mo hai di parti baper te nang ta ya pan kesan ni la ka jongkannya kinong ya lamro kumju bat giri paj ba ro kumju te henry ngi kum giri paj ba ngi hab ban tip syai babor bor hi kinong ya lam lani ki MLA la di ginong mi khmat ki hab ban pen i yala ka jongkannya ka jutang ka jongki kata ka dei kor kom ka jongki kata ka dei gerustur hi bahab ban sei lagi jongkinnya ladam la ban sei lagi jongkinnya kabamut ba kita kinong vote lani kita ki lani ngimla ban yo vote lani ngimla ban sei lagi jongkinnya kabamut ba ni happy ban sei lagi jongkinnya ha kapor election tang ba kata kajingnya kan tho ha kapor election kan nom sa pan mong pat ya ki brew te hanrei ka ba sa mong pat ya ngi pat ngi kum gri pat ba ai ba kan tho iwe ya iwe kata ka de kajing sisa te ngaro hang ni ngakran hang ni ba yakini arngon ngamong ba nga sun yiki lan nga ben yiki tang ba Henry habang hi ya ke iki ka ba kiki kran nakata ka daw ang paperlock Henry lading kran ya kanaro Henry ngimdei pat banong ban ya kan tho pat iwi Henry lada hoj haji long breu ngimla ban biang mo ngimla ban biang ha haji long breu la pidi ubastat ne la pidi officer ne la pidi kino mo la pidi kino kan terekam sarkar ne pidi giri pa pidi bastat ro pinamla ban biang 100% kene ta kadaw ba ngimde ban ya theu ya kata kajing bakla tang ba ladang ikran ro ngide ban ya pleu jingmot ban ya ai jingmot lang tang ba ban shu ya ben palat ro Henry ladai pi ya ben palat ka bomot ba kandon hi kata kajing sngew mo kata kajing sngew bangi ro ngi hap he ban kran yepi namar babali pila sedang hi ban mi perthai pila sedang hi ban mi hakiran san social media pila sedang ban keno i giwe pat
Tigamot ba mengiru ngihap hi ban keren ya phi. Ji kata ngatarai ba pinum sorem ya kata. Ya ini kong ro kumju pat ya u stromwell modok ro kumju. Nemar ba kajing keren jong phi kalau orang palat. Apinya keren bau bahla surok seu bu bacu hala surok bakam ni kamtai phi kani ka jing keren ka jong phi ka long i ka ba pen tho pria bat ka wero ka ba pan le ran hi ya phi dala de bat ha ka wei ka sngi bat phim nut jiro ban pen i wat tang ka dur khamat jong phi ru hakiran san social media lada ki jing le ki jong phi kilong ki ba palat pot bat kilong ki ba be an kena ka daw noi phi hagani gasngi hagini gi por hagini gi benai om dei tang ya kita gi breu simet lane gi reu simet bat na ki wei ki parti ro mo ki wei ki parti ro kisdang ban kan tha lane kisdang ban pasnga ya ka WPP te henry ki paj ba em menta ki la start ba menta ki paj ba menta ki badon ya ka jingsanya ya ka Voice of the People Party lada phi ben phi kan tho ro ngai phi namla ban pen ka ngu ki ya kata ka jing lam ler ka jong phi nemar ki lada bi ishai bar ki lai i lupa ya ki ya karkom sensyar jong ka sarkar MDA tu te henry ki paj ba he ki bathrang ya kata ka jingkala ka mut ba ki ne ba treng hadu ar popra ki ba kersan bar ki ba support ya ka Voice of the People Party phi namla ban le Henry ya gitu gibreu gi bong ba ngala don ba WPP ngade no kersan ga WPP mentala sisnem mentala arsnem Henry ngai i ka jingle ka jongka kam hap ngami no nakani ka parti ka bondi kam ta gitu dei tang gibreu lor ni gitu dei tang kita gibreu gi bakwa pen tho pria ya kano kaseng lade gile cha kano ka parti ru Henry kum gitu gibreu on IP de ban bisyar bha la gide gid khot ne de gino ro kata ka de ga jing sisa baik kumbala keren da iba ardan bai lo ong ba nyim kwa yaw tau briu uba pentok pria ya ka Voice of the People Party na kabaha bangin du uwei ban sneu ka party lane ban pentok pria ka party baha bangin du ya wei iba ardan ila pedep kersai kata baha bangin du ya wei arngut ban ba ka party kan tok pria bat ngindu jingsanya nagi paj ba iba arden ila dep kersai kata ngangas ngaudei 100% ya kata ka jingkran jong iba arden namar ba badu uwei ban ya ka ba pentho pria ya kaseng bat kumju ya first dan uba arden bat kumju ya ka party bat kumju ya kinong lamhi borok ka wei jong ka party WPP te kadai sisa kumbel akren iba arden bandu ya wei ban ya ka badu ya ki babun lagi nong kersan lane kinong support ya ka party tila dep kersai te kamut ba kini kinong kan thok la kan thok kat ba kan thok ru ki paj ba hi bela kersan ni ko WPP phimla ban le tana kali yang ngajong ngaro ngam da karan bungkin tangkat ni ki kentin dingin se kan do pat next video kublai sibon